Kani gede ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli di kasani jana kimat bakong san jo ka khubor. Na ka jing bethai ka pung tha shlei ka them jo ka wa ti sta ha sikim apulai ngut kisipai kidang ja. Hukum ka High Court jo ka Meghalaya ban pendep no ya ka jing pen kriya jakai ki harijan na them yong ulong haswa ban kut uni usnem. Bat sedang ka Meghalaya Grassroots Music Project Season 2 ha Shillong nen kesengi. Ki khubor ki babnia hasikim keladan gejing bethai jong kapung tha haki katuk ani benta jong kapung lonak kabaha magan district bat hakate gejing ja kalawan ra gejing slei ha silenter jong kawati sta nim ke step prangap leitu ki khubor naga State Disaster Management Authority SSDMA hakate gejing slei kaba sendat arpulangut ki sipai ha Pakyong District kilaja bat lala ban pelat empat ya wei brio ha bardang kaptu ari teliki kali kila sya tep ha ka bat menteri rang ba ka skim UPS tamang ulalit poi ha singtam layo khubor ba kaladan ka jingjulor ka bajur na ka jing slei ha ki district ka sikim ki bakan thup ya ka mangan gangtok Pakyong bat namchi district Bon teli ki jingking kila tua bat ki yeng kila syarat ha ka sao. Kaladan ru ka jing syakta ha kila penyeso ha Mangan district ha ka than Chungthang. Menteri rang ba du Narendra Modi ule kran ba menteri rang ba ka sikim Prem Singh Tamang bat ulalum jing tep halor ka jing ja slei ka balami na ka jing bethai ka pung tha ha ka ba ulakular ban ai kila jing yarap badan kambaro da ka ba duai ru na ka banta ka jing singang da ka jing bet jing biang jong baro ki bela sakta na ka te ka jing len shop jong ka bor mariang na ka liang ka National Crisis Management Committee NCMC hapo ka Jilong Chairman Jong Cabinet Secretary Rajiv Gauba ula penlong ya ka jingyalang ban jurep halo ka jinglong jingman hasikim ha ka ba Chief Secretary Jong Sikim ula yeso lang ha ka te ka jingyalang lengba ka video conferencing bat la pentip ya ka NCMC halor ki ki bidang ja ha ka jela na ka jing slei na ka sarkar pedeng ka penlong ka jing pet ngor bat kmi bnia lenter man la ka klip man halo ka jing ja sikim ha ka ba ki control room jong ka tanat ki kam korbari ki kmi bnia ban ai ki la jing rap badan kam ki sipai jong ka India bat Bangladesh kila penlong ya ka military exercise ka ba arta yau ha umroi Meghalaya da ka jingtmu bani samar kliang ya ki but trekam khanang ban kenti ki rukam trekam ki ba bahatam ha ka ba thwet bat ha ka ba penlong ki jing khanra ka te ka exercise ka bala tip ka sampriti shi ka don ya ka jingkular ban kenti bat pen khlan chu di kijingi trelang ha pedeng ki sipai ya dari jong kari India bat ri Bangladesh banwan ra ka jingi dei bajan ha pedeng juki ari bat ru ki jingin toy ki ba markeliang lengba ki jing syam balaya sam le thu katnat ya dari jong sarkar India ha ka te kelempung ya kendu ki sipai ka India bat Bangladesh kumbalai spa san pungut ki sipai na baro ari kle shimenta ha ka military exercise Safu-safu hajar khandai spa bilar kadawai bian fensidil layo kurup na kubi ketrok kabala ino klem nongnya ha ka surok ba National Highway ha East Giant Hills District hadin pa nakaliang juki bor pulit kila thwet bat bek thong ya ketika kali ha ka janmit si baar hedu katanat pulit jong ka East Giant Hills District Jakpal Singh Dhanau uloong ba kat baki pulit kidang penlong ya kajing talasi kali hajan jong kalum Shillong Police Station ki pulit kila aidak ban pensange ya atli kitrok hendai tang kawai neki kabawan na kathan kiang kala sange kat bakawai pat kabawan na kathan kli rian kala pet stat bat klem sange udhana uloong baki pulit na lum Shillong Police Station kila but dien bat bek thong ya ketika kali Tang hadian kendiat por bagi pulit kila bek thong kila lap ya ketika kali kabala ino hasurok klem dan beriu. Ya ketika truk lawan rakyat tanah lumsnong nakadaw ba kaladan kejung suba baka kit ikimar babian. Kani ke kubor kawan sepi na ke Akashvani Shillong.
Nakadaw ba ka kampan kenria ay kajakasa ay ki harijan na tem yumulong kadang yay biteng bansa teng klem urlong wat hadin ki babun ki jing ay jing mut ki balami mentala bun snem nakaliang ka kasari Meghalaya High Court kalapenni da ka hukum kabakentu yang sarkar Meghalaya bat ya ka harijan panchayat committee bakila deben penbet nyok kloy halor ketika kam haswaban kut uni usnem arajar arfulai Khasi syong bishar halor ketika mat kabalalong hakalai terik mentau benai kaying bishar kalaong bawat hadin ke hukum bakala penmi dangsen haka arpandai terik unai lur arajar arpulai nakaliang ke sarkar jela kalaong badang donlat ban yepen bed leng baki jingi kren bat kumta baru ar kiliang mamla kata sarkar Meghalaya bat ka harijan panchayat committee kidang denkam ban yok por su sakat tukat ni Ka Meghalaya Grassroots Music Project rengkat ke jingi trelang bat ketena jengok kai perthai ke jela bat ka Meghalayan Age kila sedang ia kelempung ketem keput season 2 jongka nadu nen kesngi kabakot ia barok kiri jing ruai bat ki besultanat ia keput ketem hadian bakila penong ia ke season 1 ni sedang mengkong ia ketika lempung haka arpun ritu uyayong arajar arpuar ka Meghalaya Grassroots Music Project Season 2 kabala sedang nen kesngi kala long hakandai lat police bazar ha Shillong ha kaba kala dan ke jingpen inam ya kasap kopong jong ka Meghalaya ha kaput ketem bat karwai kesiau su ka thong jong ketai kelempung kalong ban penyeso apedeng kaput ketem bat kakam jengok kai perthai da ka basai madan bat pen isina ya clarity berius pa jong ka jela Meghalaya ya ka Meghalaya Grassroots Music Project la sandur da sarkar Meghalaya da ka thong ban plelat bat kentiu ya ki sap ki phong jong ki nong put nong tem ya ki nong thau jing ruai bat ki nong ruai jong ka than ya ka season 2 jong ka Meghalaya Grassroots Music Project la plenin kesengi da menteri rang ba ka jelau konot ke sangma ha ka jingi dan kat menteri ketena jengok kai perthai ba poleng do kum sembut kongsan Ki pulit ka Meghalaya kalai terik mentau benai kilala ban pelat em ya armut kinong sangkai perthai ki bana Gujarat hadin ba kila jalenti hakiriat jong ka ksat nok kalikai ha sora is Khasi district USP ke district uba Sylvester nong tengir uruang ba hadin belayo jing tip alor ketika jingja ka kenun ki pulit na thanat sora hapok ka jingelam ka WPSI vandana ding do kelalet ben wat ya kita ki armut ya kita ki arngut ki nong sangkai perthai u Abhishek Jamwal bat ka Avani Soni ki bana Vadodara Gujarat layo ban pelat em da ka jingerap jong ketika kenhun pulit ha kalempung Hangzhou Asian Games ha China ki arngut ki nong ilekai jong kari India ka Jyoti Surekha Venam bat u Ojas Diotala kila yo ya katak maksiar ha ka jingi kop siat khanam ha ka ba kila la ban penrem ya ka Republic of Korea ha ka compound mixed team final da ka ba yo shispa san pokundai la shispa san popra ha ka jingi kop ya kura na ka bantaki kinthai ha ka thup ka ba san punyo kilo ka Parvin Huda Kalayo ya katak marnong kat bah ka jingi ko ble ka squash u Abhi Singh bat ka Anahat Singh kum ka kunhun kilayo ya katak marnong hadien bakila syarem no ha ka kunhun ki arngut na Malaysia Haswa ban penkut ya kubor ki mat bokong san sa season 4 na ka jing thai ka pung tha slei ka them jong ka watista Sikkim arpulai ngut sipai ki danja Hukum ka High Court jong ka Meghalaya ban pendep no ek jing penkria ajakai ki harijan na them yomulong haswa ban kut uni usnem. Bat sedang ka Meghalaya Grassroots Music Project Season 2 ha Shillong hinen kesengi. Katu bani ka khubor la kut ka belawan shapina ka Akashvani Shillong.